Dreaming of becoming a doctor? Study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Kajingja ka khatkhandai terik unailar arajara prendio kabami na kajingsha penjulor kijingdon jingemu pajba bat kajingsha ktakti kiriu pajba hakiriu shim kabu kadai kabangi hapan penrem henrei ai kajing penrem kanum dei ban longtang habaja sor shilong henrei wat haba ki nong shong shnong gajala kisha kta hakithan nong kandong kentup wat kithan khaput kiriu shim kabu kilayo lat ban pinkulmar shnong de kapor bakas khasi students union KSU kala pelong ya kajing ki da kabayat rally de ki arshaka hakaleng kanong ba shilong kum kadak mandawa nak sorka jela pakan jubab ya ki santli ki mat jingdawa bat ki wede hadin ba kajing aipor ka khatsan sngi jong ka KSU ka kut hakamiet khat pratrik nailar arjar arpendrio ka KSU kala ong ba ni kajing ki kalong kadak ban pen i ba kaseng ka beteng ban penrem ya ka sorkar Meghalaya lada umla man yo ya ka jubab halor ki mat jingdawa Kisan teli kimat jing dawa ki bahak mat ki kentup ke jing pendu ya ka public hearing jong Shri Siman ban pentrekam ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act arjar khan rio MRSSA ban pentrekam ya ka amendment jong ka Migrant Workmen Act arjar arpau ban penbej ya ka rukam thungkam hanegrims bat ka thungkam thungjam ka bakhoj lingba ki DSC bat ka MPSC ka jingya linti jong ka rally ka lasdang na do ka office Jongaseng, Shaseng Khasi College, Lumdingjri, Rhino, Barik, Malki, Pentorum Kra, Madan Yoringhab, Jelishap, Renja, Umpling, Sherwat, Nongmensong, Polo, Golfling, Molai Moro, Molai Stanbus, Molai Pom, Hadu Haseng Khasi College. Hashua Banstang Kajingeki, Hawapet Neki video, Kinoyalam Kaki Isu Shwa Bakin Mi, Kita Penbena Bat Kenturu, Yakidakot, Bakin Long Ki Bajajai. Pada Hashua bikin yo jingbet neki bor penyat distrik ru kila ai ke jingkular pakanum mi kano ka huri ura kabang kwa bano kani kapor kalong ba kandon ka street line pengin bur pe jaka kali tapi keladan ka kali bakti speaker kitinghung angte surak menyat be sau tli baik mende bantam mende banle tam manu manuru ban mi neki nang to lain ban be ban simpa sen ni nuru amingong baya kali menyat be cek kakum kalain belabu ilong disiplin in peni la ka akor burom im deban simpas lane mitam ban peni kanu ka jingkulma hangnian tai akrapat ya baro kidkhot bekin simkhya bekin petlang iwe ka kanum dan kane katai yosno bro satu jadi yosno Kahuri hura kami khamadian enda kani ka rally kala beteng kumbakat tu kani por pada bala boy ki jaka ki balongsor bala saki bikin don ki kali sorkar bat kali shimet kumjuk ki kali torres ki bade na Assam bikin syatiet sya lintamau badru bandon ki brio ki basasho halor kani ka jingja nakaliang kinong ilam ka ki isu kila penrem pat bandong bakade na ka jingdon ki brio ki bashim kabu ki bakwa ban pendam ya ki mat jingtawa jongki padom tang kata hindi kila pediang ru ya kajing syak kanto kabelawan naki babon kiliang nakaliang do seng ni dap da jing sokhia bat jing sosi bkhrau hawe de ba jing long jing man jing jai wami how to ka bike rally wamne hakni ki sni blalet nakaliang dong ga seng klashong ni jing lang per haringkat bat ki snat rekam ki per ban betha yaki habai de bakani ka bike rally mtasngi ndoi ko mo pat kimi no tu jingja kiba kumtu mo te sodap ni da jing soksi namar ngelaya yakni public meeting saboro kaleng jaka bagi di district headquarter lani hapu Shillong bat boro hi lai ba kat ka public meeting kilong bet kiba
ya bet ya nanti ba dei ki laman ong ka peaceful protest te meneru jingsha kali shibenta jonga ta peaceful protest hi de snopat ba pen pau kata ka jingduna na kali yang jongi namar kladon no hikatu ne pat kiriu shim kabu kibadon ya jingtumu pen pulam ya kan ya isu ko ba na kali yang sang shim pai ba sistem natip kandan ke jingdom ke jingsat api ni kit di kita ki bro khla ben khla ben tho ini ri tang ko wi ni ko kerpat ba kenau kita kimat jingdawa berkersian kita kimat jingdawa boleh si khla ben dom ni ku kinong ilam ni tham simala ben penlong ya kata ka jingilang ka ba nanti ka ba jai henry hapor bigistang ru ya kan ka baik rali nakan ni ka office pilai hi bigistang shwa da ka ba batai shai ki do kinong hishim menta ki buan ha ka tu ka akan hanirli benginya da ka ba jai ngila batai ki karu kanong kumnu ngila batai ki trik patek kumun kinya bikin di ban herna pu kali di banya bet ya ti bikin di ban pen bikin sangi akan gunu bacaka istang lu akan ka baik rali ling ba ka jingduai ba hamman ki jinglang jungi istang ka jingduai nomor bin kwa ba kini ki jing ya nanti ki jing dawa juga seng kan kin urlong da ka bor ubanolor Henry ka ba sumusi pat ka ka ba jingja matarasngi ka di bangi ku ki nongilam ni ham expect Nakajingmi kini ko huri ura ketika sengi haki kenta ki bobot kumbaha ke por miet ki pulet ki lakem no ki nongilam ki bah khamat jong ki isu ki bakentup yu president Samla Raymond Karjana u general secretary Samla Ruben Najar bat vice president Samla Penkman Lang Sanmiet bari kini ki laingot ki yang kashari kalarai mensat judicial custody hadu khatsau sengi hadian baki pulet ki lapen ngat haki kendon an per kumjoru pala pentep bakin sapen ngat HKMM PO Act. Na lor kata ya kini ki laingot ayo lum jingtep and set haki jail ki badan Garo Hills yo president William Nagar but yo general secretary but vice president Hatura. Kumban chupin kan mau kini baro ki wanja dehi tang na kadaw baka sorkar jala kala shimsting ya ka jingdawa ka ki isu. Kabakila ay poru hadu khatsan singi ka sorkar jala hende ka sorkar pedeng baka ki isu gadang lej banyalap syakeleng ki district kumjo hanong ba shalong kam shim lakhot Syakamiet Yakaran. Henry Detat haka khat khandai tarik unailar arjar pendio. Hadien ka jingyalang jong ka kenhun menteri ka belalong haka yeng sa menteri rangba bu nong ai kitien ka sorkar MDA ubalong ru menteri sorkar uba welam miki shela ula jubab igi jingkeli jungkilat pathai kubor ki blakili daga baul ong baka sorkar jela kan sengap yaka ki isu ladakan wan Syakamiet Yakaran. I want to make it very clear that the government is open for discussion. So we are ready to listen and to deliberate, to have a dialogue, and I think that is the way forward. So I'll request that to urge the Khasi Student Union to come and have a dialogue with the government. Habangi kren chapanga jingshim sting ka sorkar jala kani kamshim laja tang bat ka ki SU hendai bat ki babon ki kenhon namar haba don ka jingdawa bon sen ki kot tanga ka jing kren bat ki paj ba ki bedon hakini ki kenhon kim ji opdang yu so jong ka jing angnot jongki ki bakanthop nadu ka jingdawa jongki kontraktor kari khasi jantia ki bedawa ban pelaj no ya kapisa ka basa ka jongki naki kam ki bakila dep ban pentre banum ai kam tang shaki company lingba ka package system henry ban phia lang ha ka bai dei bat ka kam ka bakila mantre ka jingdawa jingki nongnya kali kamai ki bakanthop nadu ki tourist taxi association ki local taxi association ki truck association
ka jingdawa ki mosterol ban pelaj biang pori ka tulap chongki ki nong hikai ki bedon ki benta ba per ka jingdawa ki asha ka jingdawa jing ki pajba na jaintia halor ka kamti doyong ki nong ti mau ki samla wat kam ki bedawa ban thungkam da ka jingkhoj ka jingdawa ki samla ban wengi ki consultant ki bawan na shabar ka jela hakitnat office ba per padum tanggata Henry ru kiwe kimat jingdawa jung kisang balang ki banakan ki jela dalor kata kidang don bon kiwe kimat ki bak sarkar kala dep ban kular hau pajba Henry ki bak ka klemla ban pen urlong hadu mentah. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya